Sengopang ciuman marjingawai, shispa prabulai, iwei pralai. Tengok pa, berukun, baru mensim, bakut. Amin. Ini roh bersungguh manlah kepor. Ya sakramen hitam berbelong lei. Kaburam genong pa, berukun, baru mensim, bakut. Magalang kening jom campur berbor cinom. Ini roh berpenon buram manlah kepor. Ya sakramen hitam berbelong lei. Kaburam genong pa, berukun, baru mensim, bakut. Magalang meningkong jum berbor cinom. Amin. Ini roh bersungguh manlah kepor. Ya sakramen hitam berbelong lei. Boleh shibon kan rabi id naga bentah kejing iye, kejing bah, kejing sebon kejing me. Kamtam kejing don kejing me haka yukres bukut. Kepada kejing ai bukan rotam yang ibriu. Haka bau blay wan syong sa bat ngi. Immanuel ublay lembat ngi. Kentien jong u Prophet Isaiah kalnong banyo kot kat saw. Hakaban ai kadak kabakraw na bring. Hakabak away ka kantay kasapun kun. Away ka tay suti kasapun kun. Beren kod yu Immanuel ublay lembat ngi. De mami kan rabi it utaw Immanuel ublay lembat ngi. Kumnungin batay. De mami ublay ubayay lang rangkat bat ngi. Melong ngani don rangkat bat pi hadu banaway no ka pertay.
melong ko Jisu biit haba mihikai pilong gitanat ngadeu ding ba yesa hanga melong ko Jisu biit jaru baba mi kedo chinga bati ka snam chinga unyo ke jing em bam jukut ban gan saben mi pa di u ka sngi khadu heng yu i kita ka do ka snam chung mi ka de ha ka yu kres bu khoi jing don shai chung mi adur chung ukpu ha ka ba ka miet khawai ba khadu mela shiem yu ukpu melong tu shiem tu bam kini ka long ka met changa mela shiem ka khuri melong tu shiem tu ti kini ka long ka snam changa ngei kan rat bi ye ki kan tien ki chang me chu bab ju phi long hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu nama mela pentengen ingi haba ngis ngau ku slai hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba medap de ka jing ngau lem suda yangi hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba mi pikir yangi habangi don kam hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba mi snei habangi le bomde ye me hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba melong unang syarai babha bobsai ngi dala ka med bekasnam hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba melapan shnga ngi habaka khia ka jingkit jong ka jing em jongi hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba melapan hun yangi daki ba em haba ki jing janjar ka jing em ki pen betai yangi hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba melalam yangi sha ka jing shai haba ki serniu jong ka jing janjar ba ka jing atatien ki ker tawiar yangi hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba melakren hangi haba ngi don kam ya ka jing sngaulem ha ka lenti ya jong ka jing em ka jongi hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me ngai ku ble ye me ko trai Jisu namar ba medon bat ngi haba ngi snngau kan ja tang marwe hoi ko trai ngi ja thai tha ka jing ye chang me enero bat in kerku man laga klep mat yau trai u kan rat ke jing em jungi bai ti lut yala ke jing em naga banta jungi menta bat shi junam amen Amen. agani por ngni syong jar jar ban maneu Jisu ke jing jar jar namar ha ke jing jar jar ngisa shem yau blei ha ke jing jar jar ngin sayu i ya ki saindur jung blei ha ka jing em ka jongi
kenal biin ai bagaktiin ke jong me kan pen khui pen kentang yangi nagi pop kisang jungi ai bagaktiin ke jong me kan ai ke jingkoi ke jingkia yangi med ban mensim ai bagaktiin ke jong me kan bekran ya kusu ukrei badu dusman ini arwai lang tien jong metrai kalong kasyarak iki kijar jonga kak tien jong metrai kasyarak jonga melong kalenti jing shi syabat jing buat yang kak tien jong metrai kasyarak jonga buat kak tien jong metrai kasyarak jonga melong kalenti jing shi syabat jing melong kalenti jing shi syabat jing kak tien jong metrai kasyarak jonga kak tien jong metrai kasyarak jonga melong kalenti jing shi syabat jing melong kalenti jing shi syabat jing kini gede kentien nagasam ke basispa kat kandai god ke basispa san kentien jung metrai kalong kasyarak kijat jengah melong kalenti ke jihisya bat ke jing bat kumjuru naka gospel kat kumuyo anes kalnong ke bakhat sao habala keliu jisu keliu Philip ko kanrat tu pen ise yangi yokpa tangkatangi don kam jisu long Philip kata ngaladon rengkat bat phi henrei phimitu yanga mo Philip uta bele i yanga i yokpa te bele phi ong hapen itu hapen i hanga yokpa hatu phim ngej bangalong naukpa berukpa ulong nanga tien ki banga kren na phi ki wan nanga pa wisa anga ule ma u ya kini ki kam bat shisha jisu bi milong ru yo Thomas kal nong ka bakhat sao du khot sao pitip kumnu ban poi syakata kajaka kabangan lek Thomas ulong ko kan rat ngam tip shanu men lek te kumnu ngila ban tip ya kalenti ban poi syata jisu la jubam ngolong kalenti kaji shisha bar kajing om don bawan sanga lain dau lam dau kpa junga ukring u om don ubopoi sanga cha ukpa lai danga khat sao ini ruai lang biang sisin kak tien jong metrai kasyarak jonga
melong galenti jing shisha bat jing im nagikam ki apostol kalnong baar khot ke balai pupra tu kala ke bemut but way pa way na pi unyo baptisma hagerteng jong Jesus Christ knang ba endup map yaki pop jong pi bat ba pinyo pediang yaki jing ai jong umensim bakun kak tin jong me try kasyara jong nga melong kalenti jing shisha bat jing im itang syudap duai yeng keba kilaya kendulang kala kenyu kila dab da kabor jung mensim bukut bagila sedang ban kren da kejing slur ya ka kubor ke jong ublei Angtin jong me try kasyara jong nga melong kalenti jing shisha bat jing im ngilong kisaki yakini ki e ngi bat umensim bukut balong ke jing ai jong ublei hakitu kibako ngu yeu kejing kermen pat kanam pen babe yangi namar kejing ie jung ublei kedap miar hakidono jungi dau mensim mukui yau bala ai hangi aktin jong me try kasyara jonga melong kalenti jing shisha bat jing im namar baro ki bala syayalam hau mensim ublei kilong ki kun ublei pem shimla pediang ya ka mensim ki cinglong merau ke penting kelai pi henry pla pediang ya ka mensim ki cinglong kun haba pi perta aba kupa Aktin jong me try kasyara jong nga melong kalenti jing shisha bat jing im umensim ukersyan lem yangi ha kejing telot kejengi namar ngimtip kumno bantuai kumbangi day Henry umensim daladehi ukerpat nagabenta jengi da kejing ut kibamla ban batai kaktin jong me try kasyara jong nga melong galenti jing shisha bat jing im so jung mensim ulong kejing iye kejing kemen kejing suk kejing yesha kejing sebun kejing keluy mensim kejing ngej kejing jamnud bat kejing kuy mensim aktin jong me try kasyara jong nga melong kalenti jing shisha bat jing im wat le ie kabapan sengusi yau mensim bukuy dau ba lashon syap ipi na kabanta kasngi kejing suspa kaktin jong me try kasyara jong nga melong kalenti jing shisha bat jing im hoi kan rabi iet ngim long syu kibri ki basyu tare rumah
Tien ke jong me kasai long ka syarak ki kejat jonga. Bat men salong mame kelenti ke jing shisha ber ke jing em. Men salong mame ru kan rabi un ai jing ko jing kia. Bon nangi ngia pang ngi shitam ngia kriat. Bon ki briu ki papang ki pasitam. Lese la dari ban tenru ki khmut jeng ki ban tes. Loong bet ka de ka corona. Rai am kan rabi hakmat jong me om don corona. De mame unong job. De mame ban weng no. Ngiduai kan rabi ai no ai ka beneng ka basai. Ai no ye kata jing tengen ke jing kemen jengi. Namar ba. De mame unong pan kia. Kumalong da ke kitab jing start nong bakat riu khot khat ar. Dei satia ukan bat ne ka dawaita. Ka bapen ko yeki andai dikaketien ke jong me ku trai. Ka bapen ko yeki briu baharo. Kaktin jong me trai ka syarak jonga melong galenti jing shisha ba jingin ngin ong melong ka jing koit met men sim ka jonga kaktin jong me trai ka syarak jonga melong ka jing koit met men sim ka jonga nganom pentingit ipi hakanu kanu ke jingpang nganom pengat ipi hakanu kanu ke jingpang kabang alapha ki Egypt naba ngalong utrai ubai jingko jingkhia ipi kaktin jong metrai ka syarak jonga melong ka jingko men sim ka jonga ngan weng no ye ke jingpang na pedeng jong pi ko kan rat tu pen kot yang hadu bang na syai ba tu pelai yang bat ngan sa suk kenjai manga ngan sa pen kot biang ye pi bat ya ke jing mong jong pi ngan sa pen khia uong utrai kaktin jong metrai ka syarak jonga melong ka jing koit men sim ka jonga nagasam ko pachispa nyau khot arpeu ulapha ialah kaktin ban pen ko jeki barulah pelai jeki na ke jing yap sam go spa lai de khot balai mau bama pe ke jing baman jong pi baro mau un pen ko ye ke jing pang jong pi baro ngin ra ka kti ngin ruai jam kaktin jong me trai ka syarak jonga melong ka jing koi men sim ka jonga wai shushu kaktin jong me trai ka syarak jonga ngila pasamti melong ka jing koi men sim ka jonga kaktin jong me trai ka syarak jonga melong ka jing koi men sim ka jonga melong keleti jing shisha ba jing em kaktin jong me trai ka syarak jonga melong kalenti jing shisha ba jing em kaktin jong me trai ka syarak jonga melong kalenti jing shisha ba jing em
yeme ku Jisu Yero yame ku Jisu Isangu yeme ku Jisu Isangu yame ku Jisu Play shibon ku Jisu Play shibon ku Jisu Play shibon ku Jisu Play shibon ku Jisu Kunirwai tungin dem ngin yamani Ablay dagan ega sakramen mapla Melabo apdeng jengi ega jingkan mau ega jing sya shi tom chong me Toya rabengi ban buram ega med bakas nam chong me Kenang bangin yo berbor giso jeng jing siu spa Me ubaya merbosun syar junom la junom Amen. Raburam long kupa badukun badumansim bakoi Umbala kalong kong cipta prabor jenom Amen.
Inchu number jurai. Lai spa sao po lai. Lai sao lai. Ketengok pa berukun berumensim berkuy. Amen. Kajingi yung try jingi Jesus Christ kajingi chung play lam bagnya slok chung mensim berkuy kindon ringkat bat pi baro. Ringkat biru. Para dun kubur bangilong kinong pop kenang banlong balakre ya kani kajing maya ke berkuy. Rajisu ye mela paban kodi ke bakala ke bemut kutrai to isne. Utrai to isne. Rajisu melawan ban kodi kinang pop ko kres to isne. Ukris to isne. Rajisu me wasyong ke mon jong paban ya sai na ke bentajingi kutrai to isne. Utrai to isne. Lei bren bor baro isne ingi mendalam map no ki pop jengi. Unyalam ingi sya ke jing em bam jukon. Amen. Tu nginia duai. IT hublay yai omika kurba bad kinong tray baro nagabantai kam la syai bala chisngi nagabantai pinares kurba iban ri Mary Susi bad banjanai kurba bakin dup koi khia bad krekot bha ra ka jingjom nagabenta sister Evarisha bat brother Albert Mawa begini ini hak sekri ke jongki nagabenta ke mensi melaklatno jong I wantur nong spung I Edmund Karbuki hak jing dap lai sngi ke jing klatno ke jong I benta ke sngi Bad nagabantai Osmel Mawa badi Albert Alverian Lingdo yo kenya thai bom jukan tua hengi gutrai gu blei jengi bangin burom meme da kecing mut kecing perkhat jengi baro bad bangin I ya baro ki brio nadu kadonut trai jengi Jesus Christ kon jame bayo merbasun syaran kabat me ha kecing long ka we jong mensim bakoi we blei junam la junam. Amen. Jing pule na kita benekong jongkis im. Aba kapor ba udabet uniap kelajan. Ulas neng ya u selamon ukun jong u ong.
ngalajan banlet kumba along karukom ya kapertei baro tolong ubah klan pen i ya pi long rangba bat sumar ya kekam jong utrai ublei jong pi da kebaya ya kilenti jong u bat da kebarake ya ki an jong u ki hukum jong u ki adong jong u bat ki jing penia jong u kumba la tho ha ka an Moses knang ba pindup man bhakat ha ka ba phile bat kat shaba phi phai ba utrai undupen skem ya ka ktien jong u ka ba ulakren shapang jonga da ka ba ong lada ki khun jong phi ki pikir ya ka lenti jong ki bat ki ya khmat jonga ha ka hok da ka donu jong ki baro bat da kamen sim jong ki baro te pin omdu ya ubreu na ka benta ka khet ka Israel bat udabit lathia bat ki kpatmen jong u bat latep ya u ha kanong ba udabit te kapor ba udabit ulasan syar halor ki Israel kalalong saupos nem ulasan syar nyeus nem ha Hebron bat lai paulais nem ha Jerusalem kumta ula Salamon ula shong halor ka khet u David ukpa jong u bat ya ka jinglong sim jong u la pen skem triang kaktin jong utrai Ngisyongu yaw blei asam ka jubab jong phi kalong kutrai mission shar halor ki e baro Utrai Tunsya Halor Ki Baro long blakar khu mame kutrai ublei Israel ukpa jongi junom la junom ka jubab jong phi kutrai mission shar halor ki e baro ka jong me kutrai ka long ka jing kraw bat ka bor bat ka burom ka jing job bat ka jing long sim namar baro kat badon haki beneng bat haka kandeu ka dei ka jong me ka jubab jong phi kutrai mission shar halor ke baro ka jong me ka long ka hima kutrai bat la pendon burom ya me kum ukli halor baro ka spa bat ka burom kiwan name ka jubab jong phi Utrai Misyar Halor Ki baro mission shar halor ke baro ha ka kti jong me don ka bor bat ka jing klan bar ha ka kti jong me ka shong bat pen kraw bat ban ai jing klan ya baro ka jubab jong phi Utrai Misyar Halor Ki baro subhang ne kahima ublei kelajan tu kela kabamut batunget ya ka gospel Udon ringkat bat pi Ringkat Batiru jingpuli naga gospel bukut kat kumu Markus Kaburom Me Kutrai Jisu ula khot sheu yaki khat arngut ki senran badula sedang ban pha ki arngut badula heki yaka bor halor ki mensim bom khoi ula hukum iki ban nom ra naga banta ke jing leit lenti ke jongki laitang uding du lemne ruti lemne yarong lemne pisa hau saipan jongki rei ban phong ki juti
bad ban pong bad banom pong arteli sopti bul ong haki haba pirung ha ka wei ga yeng to sa hang ta hadu ba pinami no nang ta badlada kanu ga jaka kam pediang subha yipi berkibriu kim tre ban ngap yipi haba phimi no nang ta tukan ter yau pum uba don hakikijat kejongpi bad bakan long kai sakhi persya eki kumta kila lei ban yalap yaki briu bakite ban kala kabumut kila beno ki ksui bad kila pensle da ka umpnyang ya bun ba ibapang bad lapan koit yaki Gospel jong utrai. Kecingaro yami ku Chris. Agal nong basaw ke gospel kat kum u Markus ka kren shipang kani ka jingkhot ya ki khat arngut ki apostol. Berkadau kulong lai teligi dau nengkong ba undu belak ban ba kindup don lem badu bakin long perlok bajana ejung jisu ke baar ba undup yopha eki bagan le jalap berkabalai ba un pha eki bakin penkoi ba kin beksui tikini long kam ki bala penkam ti haki apostol ikadau boleh bejit pada gospel bamtaga sngihi ka gospel kat ku Markus long ban riu di khot ka ba nyeu ter Jisu na batai benya ba habola pha arngut bakin late laban ongkum ka practical training baro isikata ki don baru Jisu ka subha manuban keren Jisu sa keren tin re mantap tang pramaki te kin hable Jisu mo kin hable kin hab ya kendo iki breu kumnu kin le tiu Jisu la batai lepai ki kumnu baki de ban lek baki lek ki de banam rai ban pen i ba ong ba ngim doni ti la pi pediang te pi penlut yang i pi bai ba mai sai ngi pi bai jakathia ngi bot kum ta ter te kata kalong ka kubor de ban pong artli sop tiro but Day ban ra pisa lamne ban ra kia uting dur em yaj bet namar balai namar ba pi day ban shania hau blay Day hau tu ding du ba pi bat ban shania pi day ban shania hau blay ong lamne ruti lamne yarong lamne pisa hagi saipan jongki Henry ban pong juti ban pong arteli ki long hane le jing le lenti o lai tang uding du ong ne Day ban rai na ka banta ka jing le jung phi lai tang uding du o ka jing mut ka kata ba phi de ban pan i ba phi de unong sharai ba phi wan Day ban shim kabu hanrei ban yada ya kita kibriu ban long unong sharai bat unong yada tada wan usuri peduk do to uding du bat kumta ter Hoi, kui jingra Day ban ra. Sopti, kicuti, atli sopti em. Pilej, pi ban sa tang hakawi ke yeng. Namara wa pisa, lada pilej no haga juga sngi pilej badang tu. Kadu kerwai, pin sa compare. Baka jingbam ba ayang tu ka kambaha ka bandi ka ba ayang ni. Wat kumta ter. Ti Henry ban syanya, kan baki ay, isang ta. Pi yarap kam, pi penlut por berki, pi abam, pi kai ki, pi duai berki, pi sengap iktin jublay berki. Kata kalong jiong jo Jisu. Bat ngej nam ngej. Aba kita ki arngut ki lalej. Lakum nuhun riu jaka. Mo kat arngut mo. Dengan tip utabayo badu Judas dengan trai lak bunkam ban. Ban pe yo kabu kumno ban yo tep popla. Mo ti lalej rujur te kilale ayu kilalej ban kilalap hagi briu ya kejing kelak ka bemut
พี่kata kada banon kam kajing pai biang chau blay kajing sungdon kam yu blay kajing tip bau blay map ban yo ma di kata kajing snake kajing blay ya kata la yalap bau blay di pi pi ma pi khot di pi yai lang rekat bat pi do bos cengi kin ong mo jisu usawan ngile lingim long tagi kesajuti je uru imnut pipiko angin wan yalam ki ong towan ti kadu kaduai menta nagi lali pai ki layo ka kenhun ki badai ban bud yu jisu ki jingkela bemot don ki bapang ta apan ko ki don ki ba chok sui do la be ki bat rei ke bau jisu la hikai ki wong apa pilai dia ban beslek dak penyang gi bapang bagi basyong sui tena kene gadau deu jisu hi uba ai ya kene ka hukum laban ong ka sakramen jong ka jing beslek gi bapang ngidon nagi nyeu tili ka sakramen ka bakadu ka dei ka sakramen jong ka jing beslek gi bapang ya ka bau jisu ulah hikai ku bangi syam ka gospel ka kum Markus long ban riu khot khat lai ki balang ki kimdon ni ka sakramen ada balang katolik don nama do Yusu bola betha don katuk ki pastor ki badua ki pan slek sehingga sulungo kumnukin kerku nama arba shimla syabukti hau Yusu dan ni ka ki apostol ten reito ublei utrekam na benta ka jing bahar jong baro ti hanrei bud ki kon katolik cengi ki wan ra ya ki penyang ki bangin kerku bat kita ki long ki bor banilai persyak ke jingpang banilai persyak ke bersuk berkrei tekan ka kiong ka penyang kerku mo ketiri bos tenat bah kiong padar tang cuba yang klik ngai cuta penyang kerku lapet ke jing bayong klik pang keporo ngata dak penyang kerku lapet ke jing pang kepo sunyang rupang nalai penslei lakoi no buat kumta terter beri baru blai shibun ki jia takum kerku tek lang kandiat barka jimbam snyang ukoi no usnyang pendiat kepo syu usnyang ru tapi ngi ka bor jong blai ukwa ngi bangin penon kami kita ngi syam haka gospel ke bementa ka sngi te dak upnyang ila pen slek i bapang kila koi kusui krei kila petno te to ai bangin yukor yakini ki bakordor ba ka balang ka ai ngi bad ba ngi sautu bau jisu ukwa ngi mentah kumula pai tu arngut ti mangama piru ngide kita ki ba arngut bagin lei ban le yalap ban priang ku bor babha wat lembah kani ka channel ru haba kini ki mas lene kini ki jing mani sakramen kare si bentai ki jimpen priang ku bor babha utrai tena ngani daungi pencitom miladi syaki ong boleh Father Pascal ai arteli ki mas ha ka sngi bun bakeli mundon beriu bawan ru janmit bon ki beshi menta lengba kani tingai ku blai pi barok ki beshi menta tungin nang duriap syusyu ya ke jing hikai jong jisu ha ke jing jengi ya ke jing ki bawan lengba kani ka ngu ka dem blai wala da teng ka dei tang lengba ka virtual lani lengba ka live telecast hadin berwan trei ngalap aku ke ying ngalikai aris jar kumba kada kamdai kapali jenga berkenya masang ni kada kasngi baar ngalai kai ko yeng balai kum tam non briu ne baro ko ki yong hakama di mobile ki simenta hakamas bandan hang ni bar ki simenta rublai ha du kata kadong i tanat bakum kini ki yeng sem haba kabalang ka aingi ya kini ki lenti rublai bangin syam rublai ngini kai ki kun kiti jengi banduai ban rublai kata kalong ki ba ngide ban le kajimpan priang kubor babah bu Jisu ulah hikai ka gospel ke bemeta ka sngi enero yu Jisu Christ nom lai nom amen sengo phang chim gan bar jing roi lai spa an riu pho fra lai hen riu fra Night,
Tuai ko para bagajing kenya janga berjumpi kan long bapediang hun hau bleu pa bedun bor baro. Tu trai priang kecingnya di jompi na kebenta kecingnya roh kaburong berketeng jemu kecing toy ini berkapalan bagu jemu baro kowe. Iwan ra syagaduan ke jome ku trai yigini kecing ai da kabangi syakri yeme kad mami pediang yiki ha kecing sebun ke jome penlong yiki ka sakramen jong kecing suspa ingi ai ti me kan rabi ie ya galongi ngosem jong i omeka kurba tam bagi kun giti pinaris kurba ibanri sus sisi banjanai bakin koi kin kia kin lai nak makasir kin kiu chaprang kin job yaki kam ki jam jo kiru IT hemikan rabi ie yai sister Evarisa but brother Albert Mawa bakin ang syakrish bun yami ai ki jinjat hai bom jukod mensim balaklatno jong i one tour nong spung i Alberian lingdo Osmel Mawa but ba Edmond Kalbuki Ipani kani dau kres utrai jongi. Amen. Rai udon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Intiu ya lagi donun. Ikan tiu ki shall try. Kena ingu utrai kan radu ble jongi. Asyong hok bari kade. Dai shisha kalong basyong hok ke badai ke ti ke jingi bagi jing pen emingi. Man ke por bagi jaga. Lang bau kun be it jeme utrai kan rat jungi uji sukres ngai ngo ede meme ko pa bu kuitam ubalong kaktien de bamela tau ki e baro ya bamela pha shangi kum unong pan em badunang suspa ubalalong do dong mensim bu koi badi ubalakha naga maria te soti kadba udang pendep ikamon ke chongme ban penio ame upai bu koi ula piare laki kti ha baula sha shitom nang mau betat no ke sai te sai kum jong ke jingia ben pau ke bor jong ke jing mi pan de na mar kata rengkat berki angel berkiru koi baro benai ke buram ke jong mi kat ba da ke we ke sur ngi ong ubakui utrai play pai kabeneng berkaberte kitab ke buram jong mi usna sejong tam enyero yo tawan ke kerjeng jong trai usna sejong tam Dai shisha melong bekui ko trai katamei jong jing kui baro. Namar kata ngi gerpat yemi tu pen kui pen kentangi kini kijing terwa kecengi. Daga bapa yu mensim jong me kum ka umjer halor jongki. Bakin dup kelalong yengi kamet berkasnam jong utrai jongi u Jesu Kres. Hagapor baladino yu badala kamons ngobha. Lo priangi kijing sya shitom. Ula shim yu kupu pada kaba aingu eme ula kedia yu berdua ai lagi senran uong tu shim batu bam nakane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi Haga juguru kom nalai bam, la shemi ka kuri bat ka ba aingu biang yeme, ulai ka lagi senran uang, tu shim batu di nakane pi baro, namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jutang batamai bat bam jukan, ya kaban penbi nak banta jong pi ban nak banta ki babun, ya kaban ma pi ki pop, tu le ikani ban kan mau yang a. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sili bagi bam yauni ukhu bagi nagani kakuri ipen benai keciap cumi kutrai tatu pemenwan. Namar kata ngi papan mentai kajing ya kajing mi pacung. Ni terwah me ko trai ukpu jong kajing em bagi kakuri jong kajing penem. Ngi dai ngoi dem namar melanyau ngi babet ban yeng khmat jong me bad ban syakri me. Daga bas ngauret ngi gerpat yemi. Bengi bayo bentah kamet bekas namu kres
in long bapanetali ka way daw mansim bakuy kan mau ku try ka balang ka jangmi ka bala priang setelah ka perthei penjanai ka jing i rangkat Budu Francis pa bakuy jangi u Victor Lingdo Bishop jangi bat baro kilingdo kan mau lemri ki hinmen ki parashin rang bat kantei bala yotia ha ka bakarmen ye ka jing mi pan de baro ki bala khlat no ka jing isne ki jangmi tu priang ki sha ka jing shai ka khmat jangmi to isne ngi baro ngi kerpat me nang ba ringkat bat kamaria testi bukuy ka kmi chung ublei apostol bukuy bat baro ki rukuy ki balapan sngau bahai me pateng la pateng ngi blong ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bam chukat bat bagani ro bat pendon buram me dau kun chang me u Jesus Christ da u lembat u bat hau kan long me u bleu pa beden bor ha ka jing long ka we jong u men sim bakuy baro ka buram ka jing ro junom la junom Amen. kumala hukum ngi daw nong panem bat kumala hikai ngi dekak tien blei ngi not ban ong ba ngi ba hapneng kan long ka kuy ka kerteng ka jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha leu ba hapneng ai ngi menta ka jimbam jungi ba la sngi bat ma bingi rinchang jungi mai ru ima bi bales niu yingi wat alam ni sha ka jing pun shoy re to lai dingi na ka bas niu to pelai dingi gerpat ku trai ni ka jing sniu baro ha ka jing subon ka jume to ai jing su jing sai ni sngi jungi kenang bada ka jing arab ka jing snei ka jume in lai berbon ka pop in yo ka jing ada na ka jing jar baro kad bangine abad kermen ya ka jing wan pat nong panem jungi u Jesus Christ Nama chukachumi galong kaima kachumi kabor kapurom junom la junom. o trai Jesus Christ melong ki apostol jungi ka jing su ka jing ino na wat pi ka jing su jang nga ai pi wat pe ki pop bisang ka jing tlot briu ka jungi henai tu pe ka jing e bas kem jang balang ka jungi tu ai ka badangi we pe we ya ka jing suk ba ka jing long shitali ka we kat kum kamon jungi ma me ba em ma basun shar junom la junom Amen. jing suk utrai kan don berobor ringkat bat pi Ringkat batiru. beri terwah ka jing suk iwe ha iwe pan Kukun lang barot chumlay mi bakit no kipop chung kapatay tusnos nay yangi. Kukun lang barot chumlay mi bakit no kipop chung kapatay tusnos nay yangi. Kukun lang barot chumlay mi bakit no kipop chung kapatay tuwa Jesus yangi. hakmi u Jesus Christ ukunang brot chung ublay ubakit no agi pop kapatay sung mangi gibadan bog ban shakhot shagani ga jing khawai chung ukun lang bron Bukan rat namlong wasang hok man rung apo gi chuma Henry shung dam tilajin kamitsim jang sakyahi. Insium nakasla balai popra Kakominyon mensim Kujisu jonga Ngangai skam mamidon tali Hagasagramen mapuitam keduan Ngayi kyabe nanor kiye baro Bat nasrang mamanwan hapo kamensim jonga Namar bamanta kumni Ngamlaban priang yami Hagasagramen bakuit Tuan hapo kadonut jonga
ha ka jing long men sim ngapiam yami ha ka donut ban ngapin yaso iladi ban mi watcha bangan khat chu nami Suki baduk ka mansim namar ka hima beneng kalong ka jumki suki ba jamnut namar kin yo ya kandau ka siap to ngini aduai abalabsa daging ai ka basius pa ingi ngerpahat ku trai baleng ba kani ka jing yarap sya ka jing pen embam jukan Jingej basisya kanang roy. Daw kres utray jongi. Amen. Lasyay kasngit hoding banengkong jong ubanay. Kamas jan miet kasalong porsan shiteng. Mday hendu shiteng. Kumbalong haki wik kasngit hoding. Dia san shiteng kajing kamas sngit hoding banengkong jong ubanay. Try udon ringkat bat pi lay berenbor bero ukpa berukun beru mensim bukun kerku kerdo ipi amen lay suk ban iet ban syakri yau try isu yau lay sngop hang chim gan bar jingwai sau spa lai phun riu sau lai hen riu Kaburom hau pa marakun berhau mensim bakui ba kalong ning chong cibenta propor chom la chom amen Donut bakui tam Jesus neyeng O Maria kanoi rap ki Krista tuai de menta chum aga kadeng Ba berukun bermensim. Amen.